Hynrei kaba sngewthuh mulang ong, kita kiba wah dong wah daw ïa ka jingrwai jong u Prah tang ba don kyntien panah. Hynrei dei kita pat ha ka jingshisha u paidbah u la pynshong ïa ki ba kin long kum ki kpa na ka bynta jong ngi kum ki khun ki hajar jong bad ki nongshong shnong jong kane ka jylla ka jong ngi. Hynrei kita pynban ki leh panah na ka bynta jong nga jong phi. Ki ïuh roit ïa ka hok ka jong nga ka jong phi. Ki leh beiñ ïa nga bad ïa phi u paidbah. Dei ne ym dei paidbah? Hato ngi nang don ïa ka jingshaniah ïa kiba kum kita ki party? Nga ong paidbah, ka dei ka kynti kaba mynta ka la shai kdar, ka la shai kdar. Ha kane ka MP election kaba mynta ka la shai kdar ba ka jingïakhun ka dei beit tang hapdeng ka VPP pyrshah ïa kiwei pat ki political party. Ka la shai. Ka shong ha phi paidbah. Sha kano ka liang phin don? Sha kano ka liang phin don? Phin don sha ka liang jong ka VPP lane phin don sha kata ka liang jong kiwei pat ki political party? O phi la ïohi, phi la ïohi paidbah. O phi la ïohi. Ki ïatrei lang. Tang shu poi ka election kine ki la ïakong ktieh markylliang. Ynda la kut ka election la ïarung sha juh ka sem, la ïabam na juh. Dei ne ym dei? Mano ba don ha ka MDA? Ka BJP, ka NPP, nangta ka UDP, ka HSPDP, ha ka MDA wan lei ka PDF ruh ka dang don. Hynrei shuwa ka election, o ki sngew ki kren nongrim. Dei ne em? Ynda la kut ka election klet lut ka nongrim, klet ïa kaba la kylli paidbah. Leit rung lang sha juh ïaleh kumjuh. Te paidbah, dei namar kata dang nga ong, kane ka election kaba mynta ka shai kdar, ka dei beit tang hapdeng ka VPP pyrshah ïa kiwei pat ki political party. Bad shuwa ba ngan shong nga kwah ka Voice of the People Party haba ka wan sha u paidbah kynmaw, ka wan ban pynsngewthuh ïa u paidbah ba u paidbah u don ha u ïa kata ka bor, ka bor, ka bor ka don ha phi paidbah. Ine i shim pliah kti jong phi, wat nym kheiñ tron ïa ine i kti dew i jong phi. Ine i kti dew i jong nga bad i jong phi i don ka bor ban thung, i don ka bor ban thut bad ban jynrat noh ïa u MLA lane MDC lane ha kynti kaba mynta ïa u MP. Ka shong ha ine i kti dew i jong nga bad i jong phi. Nga kwah ban wanrah iwei i khana iban long kum ka jinghikai na ka bynta jong nga bad jong phi ha kane ka por kaba mynta. La ong ba ka don ha kawei ka shnong kaba kum kane ka shnong ka jong phi, Mawdoh. Bad ha kata ka shnong la don uwei u pukir, la don uwei u pukir. Bad uta u pukir u don ha u ïa ka jinglah kaba kham pher. Une u pukir u lah ban ïathuh ïa kaei kaba la dep jia mynshuwa, u lah ban ïathuh ïa kaei kaba jia mynta, bad u lah ruh pyrkhat wat ban ïathuh lypa ïa kaei kaban sa jia. Kata ka dei ka jinglong kyrpang ka jong uta u pukir. Ha kawei ka sngi ar ngut ki samla shynrang na kata ka shnong ki la ïamih bad ki ong, ïalih, ngin ïaleit bad mynta ka sngi ngin ïa pyni ïa itei i pukir. Mo, haduh kano u stad, haduh kano u tip lut, haduh kano u lah ban ïathuh lypa, ngin leit bad mynta ka sngi ngin pynkhamraiñ ïa utei u pukir. Ynda ki la poi ha ka kamra kaba uta u pukir u shong, ki la buh ïa ka kti ka jong ki shadien bad ki la kylli ïa uta u pukir ka jingkylli kaba nyngkong. Ki ong, ko pukir, hato ïathuh ïa ngi kaei kaba don ha kane ka kti ka jong ngi? Uta u pukir wut wut u la jubab bad u la ong, ha ki kti ki jong phi ki don ki thap balieh. O, ki la lyngngoh kita ki samla. Namar ki la buhrieh bha, ym dei ba ki ïaid kumne ruh ba ki bat ïa kita ki thap balieh ha kti jong ki, ki da buh ïa ka kti shadien. Hynrei uta u pukir u tip. Wat la katta ruh ki ong, to ym lei lei, namar ngi la pynkhreh ïa ka jingkylli kaba ar. Bad ngi ngeit skhem une u pukir mynta ka sngi te ngin pynkhlem raiñ bad une u pukir. Bad ka jingkylli kaba ar kaba ki la kylli uta u pukir ki ong kumne. Ki ong, ko pukir, ka dei kaba me ong me dei i thap balieh. Hynrei to ïathuh ïa ngi pat mynta ba ita i thap balieh iba don ha ka kti ka jong ngi i dei iba dang im ne iba la ïap? Iba dang im ne iba la ïap? Namar ki la pynkhreh bha. Namar lada uta u pukir u ong ba ita i thap balieh i dei iba dang im, ki leh kumno? Ki ong ngin khñiot da ki shympriah kti ka jong ngi ita i thap balieh bad ngin sa ong ïa uta u pukir, me bakla, ine i thap balieh i dei iba la ïap. Bad lada jia ba uta u pukir u ong ba ita i thap balieh i dei iba la ïap, kin ym leh ei ei. Mo, kin ym leh ei ei. Bad kin sei ita i thap balieh, kin ong, me bakla, ine i thap balieh i dei iba dang im. Lada pyrkhat paidbah, u pukir dang don jubab? Lada wan kum kita ki samla khmat jong phi, dang don jubab paidbah ban jubab? O, ki la pynkhreh. Kiba stad kita ki samla ruh, hynrei kham stad shuh shuh u pukir. Ngan ïathuh ïa phi ka jubab ka jong u pukir. Une u Pukir hadien katto katne por u la ai ka jubab bad u ong kumne. U ong ka jingim ka jong ita i thap balieh ka shong ha ki shympriah kti ki jong phi. La phin pynim lane phin pynïap. La phin pynim lane phin pynïap. Ka jinghikai paidbah na ita i khana iba lyngkot na ka bynta jong nga bad jong phi, ki nongshong shnong jong kane ka constituency, jong kane ka shnong bad jong kane ka jylla. Mo, ka jinghikai na ita i khana iba lyngkot ka long ba ha nga phi ruh ngi don ha i shympriah kti jong nga bad jong phi. Ngi don ïa ka bor. Ngi don ïa ka bor, ngi don ïa ka jinglah. La ngin pynim ïa ka lawei jong ki khun ki jong nga bad ki jong phi. Kynmaw, ka jingim jong ki khun ki jong nga ki jong phi ka shong ha ka kti ka jong ngi ki kmie ki kpa. Mo, ka lawei kaba kumno ngin pynkhreh ban ai ki khun ki jong ngi ka shong ha ka kti ka jong nga bad ka jong phi. La ngin ai ka lawei kaba im lane ka lawei kaba ïap. Bad ngeit skhem ha kane ka kynti kaba mynta, baroh na pdeng jong ngi kiba la long kmie ki long kpa, ym don ruh phi uwei na pdeng jong ngi kiba kwah ban pynïap ïa ka lawei jong ki khun ki kti ki jong nga bad ki jong phi. Bad nga ngeit skhem ba ngi la kut jingmut ba ngin ai ïa ka lawei kaba im, ka lawei kaba shngaiñ, ka lawei kaba don jingkyrmen ïa ki khun ki kti ki jong nga bad ki jong phi. Ka Voice of the People Party ka ïawer ïa phi. Namar ha ka synshar paidbah, ha ka synshar paidbah, ka bor ka shong ha u paidbah. Paidbah ka shong ha nga bad ha phi. Ka Voice of the People Party ka wan ban pynsngewthuh ba wat ong ngi ju ïohsngew ha man la ki election ba don ki briew kiba ong ka shi vote ka jong nga kan leh aïu. Wat ju ong kumta. Hynrei kynmaw, ka shi vote ka jong phi ka long kaba kordor haduh katta katta. Ym don pisa, ym don sbai rupa kaba lah ban thied ïa ka dor jong ka vote ka jong phi. Ka vote ka jong phi kaba long kaba kordor haduh katta katta. Namar balei? Ha ka vote ka jong phi ka shong ka lawei jong ki khun ki kti ki jong nga bad ki jong phi. Nga ong hapoh Mawlai, nga ong hapoh Mawlai, lada ka shi vote ka jong phi ka rai tang ïa ka lawei ka jong phi, ka rai tang ïa ka jingim ka jong phi, nga ong ym tang ba phin die tad 10, 20 hajar, phi lah ban die tad tang shi tyngka ruh ka biang. Ka biang lada phi die tad tang shi tyngka ruh na ka bynta ka vote ka jong phi, ym dei 10, 20 hajar. Hynrei kynmaw paidbah, ka shi vote ka jong phi kan ym rai tang ïa ka lawei ka jong phi. Hynrei kan rai ruh ïa ka lawei jong ki khun ki kti bad ki ksiew ki jong nga bad ki jong phi. Dei namar kata daw ngi hap ban da pyrkhat, ngi hap ban kylla thiah kylla dem shuwa ban ai ïa ka vote kaba kordor ka jong nga bad ka jong phi. Bad ha kane ka por shuwa ba ngan shong noh, namar ka por kan ym shah, shuwa ba ngan shong noh, nga kwah ban buh ïa ine i ha ka sngi kaba nyngkong duh kaba u rung hapoh kata ka shuki kaba un shong, ha kata ka kamra kaba un shong kum u president jong ka ri Ukraine. U la shong bad hadien katto katne por u la khot ïa kita ki para minister ki jong u ban wan sha ka kamra ka jong u. Ynda ki la wan, u President Zelensky u la ong ïa ki ïa kane, u ong, ngam kwah ba phin buh ïa ka dur ka jong nga ha ki kamra treikam ki jong phi. Oh, president jong ka ri Ukraine. U ong, ngam kwah ba phin buh ïa ka dur ka jong nga kum u president jong ka ri Ukraine ha ki kamra treikam ki jong phi. Mo? Ka sngew ïahap bha. Namar balei? Ha kine ki sngi kiba mynta ngi i, phin da wan sha sor ne wat sha kine ki dong ki thaiñ ki jong phi ruh, teng teng da don ki program, program iba rit ne ba ïeit. Teng teng ngi i ka dur jong u Chief Minister, ngi i ka dur jong u Deputy Chief Minister, ngi i ka dur jong ki MLA ki jong ngi. Dei ne em? Phin wan sha sor Shillong la shu i tang ka dur jong Conrad Sangma, jong Bah Prestone, kat shaba leit. Da ki phew phew klur ki pynlut ïa kata ka pisa namar kata ki advertisement ba ki kwah ban pyni ïa ka dur ka jong ki. Hynrei u President Zelensky u ong em, wat nym buh. Phi, ka jingïapher, ka jingïapher hapdeng une u President bad ki nongïalam ki jong ngi shane. U President Zelensky u ong ne, u ong, wat nym buh ïa ka dur ka jong nga ha kamra treikam ki jong phi. Balei? Ha ka jaka ba phin buh ïa ka dur ka jong nga, u ong, buh ïa ka dur jong ki khun ki jong phi ha ki kamra treikam ki jong phi. Balei u ong kumta? Ka daw ba paralok paidbah, ka daw ba balei u ong kumta? Namar kita ki minister ki shong ha ka shuki kum ki minister, ki shong ha ka shuki kaba don bor. Shibun kiei kiei ki lah ban leh, ki lah ban bamsap, ki lah ban pynïap, ki lah ban pynduhnong ïa ka ri da ka rai kaba ki ki shim. Dei namar kata daw u ong, buh ïa ka dur jong ki khun ki jong phi, kamra treikam ki jong phi. Namar kano kano ka rai kaba phi phin shim, nga ngeit skhem da ba phi ïohi ïa ki khun ki jong phi, phin ym shim, phin ym leh ïa kano kano kaban pynïap ïa ka lawei jong ki khun ki jong phi. Bad ha kajuh ka rukom paidbah, ha kane ka janmiet kaba mynta, ka jingkyrpad ka jong nga ka long Wan ka election MP mynta. 19 tarik, 19 tarik ngin mih, ngin da mih ryntih ban ai ïa ka vote ka jong ngi. Ban ai ka vote kaba kordor ka jong ngi. Hynrei kaei kaba nga kwah ka long ba ym tang namar tang election MP, hynrei man ki election shisien san snem, MLA, MDC lane MP. 19 tarik ngin ai ka vote. Hynrei ha ka miet jong ka 18 tarik, 18 tarik mynmiet, nga kwah ïa phi ba phin leh ïa kane. Hadien ba ki khun ki jong phi kiba dang rit ki la thiah, hadien ba ki pyrsa ki jong phi kiba dang rit ki la thiah, bad hadien ba ki para ki jong phi kiba dang rit ki la thiah, leit sha ka kamra kaba ki thiah, leit sha ka jingthiah ka jong ki. Peit ïa ka dur khmat ka jong ki, ka dur khmat kaba ïeit, ka dur khmat kaba lui lui. Mo, da thiah ki khun ngi peit. Mo, nga don lai ngut ki khun kiba dang rit, ba 13 snem, 9 snem bad ba 7 snem. Mo, haba nga kdup thiah ïa ki, haba nga thung ïa ki hadien ba ki la ïoh thiah, nga ju peit ïeit ïa ka dur khmat ka jong ki. O, bun sien ruh ngi doh, dei ne ym dei? Namar ngi ïeit ïa ki khun ki jong ngi. O, ngi doh da ki spah sien namar ngi iskuin, ngi ïeit ïa ki khun ki jong ngi. Nga ong ïa phi, leh ïa kata. Peit ïa ka dur khmat jong ki khun ki jong phi bad wat ym klet haduh ka 19 tarik. Ha por ba phi ai ka vote ka jong phi, nga ngeit skhem phin kynmaw ïa ki khun ki jong phi. Bad haba phi kynmaw ïa ki khun ki jong phi, phin ym leh ïa kano kano ka bym dei. Phin ym leh ïa kano kano bym dei. Phin ym die tat ïa ka lawei jong ki khun ki kti ki jong phi. Bad kata kan pynlong ïa phi ban leh ïa kaba dei bad ïa kaba bha tam. Paidbah, nga kyrpad, hato ngin ïa mih ryntih ha ka 19 tarik. Ïa wer ki paralok ki jong phi. Wat nym ong ma nga marwei ngan lah leh aïu, ngan lah leh aïu. Ha phi ka don ïa ka bor, ka bor kaban pynïeng ban sei u MP ba thymmai lane ba ngin pynshong noh ïa u MP uba rim. Kata ka shong ha ka bor jong phi paidbah, ka shong ha phi. Ka Voice of the People Party ka ïa wer. Ale, ngin ïa trei lang bad ka Voice of the People Party. Bad kumba ju long, haba ngi leit na kawei ka jaka sha kawei pat, haba kut jong ka jingïalang ka jong ngi, haba kut jong ka jingpynshai ka jong ngi, bad nga ngeit skhem ba kiba bun kiba wan hangne, kiba wan ban sngap ïa ka jingpynshai na ka liang jong ka Voice of the People Party, ki dei kita kiba la ïohi, kiba la bud dien ïa ka jingïaid lynti jong ka Voice of the People Party, bad kiba la rai ban ai ïa ka jingkyrshan ïa ka Voice of the People Party. Nga ïa wer paidbah ha kane ka por kaba mynta, lada phi la wan hangne, phi la sngewthuh ïa ka nongrim jong ka Voice of the People Party, ale, wan shakhmat, ngin ïeng ryntih lang ha kane ka por kaba mynta, ngin ïa pyrta ïa u shap jong ka party ka jong ngi kaba dei u Prah. Ngin pyneh daw ïa u kyrtong jong ngi, ngin pyrta eh daw ïa u Prah ban sdang na kane ka radio ka jong phi. Bad kane ka sur jong u Prah kaba mih nangne, ka dei ka sur kaba ngin phah sha phi shapoh Delhi. Kane ka sur ka jong u paidbah nongshong jong kane ka dong ka thaiñ, ka jong ka jaitbynriew ka jong nga bad ka jong phi. To ngin pyrta jam ha kane ka por ba ngin rah ïa ki kti lai sien lai wat. Ha u Prah! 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 Sa shisien mo. Ha u Prah! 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 Khublei shibun, khublei shihajar nguh, U Blei un kyrkhu lang ïa nga bad ïa phi.